Kubli pi barok sai sin ngap ling subai pi hak ni channel kiba jois ngap bor yak ni kicing tu khana syapang kicing ja kampala hak Eucharis bakut mentangan wara IP ya kicing ja kampala jong Eucharis bakut ha Assisi ha Italy house name chi jar arspa sopo tesas ha ke Eucharis ubeno yakibor nongshun Assisi kadai kisnong lum ha kathan umbria pedeng ha gajela Perugia kadai kecaka kha ya Francis bakut bat ka Claire bakut na pedeng kibabun kikot kibasisha ka history jong Saint Claire balatho da Tommaso na Celano kabatai benya ya kecing pala Eucharis kabala jia ha Assisi ha gawai kesengi palai ha ubanai September cia jar arspa sopo hapo ko hukum musim jong Frederick Baar jong ke Sweden kisipai balasiu bailut kesan kila ya ci Assisi ban lute ya ka da ka ino ya galenti jong snam bat jing penjot ha kinong ba kibala pen pra ha kalenti kajing pla ha gawai kesengi kini kisarasen kiba shirkai kila pensyong snong yalade hakmat ka kerdop jong ka monastery jong usan Damiano jong ka Assisi hakaba kinan bala pensyong norim hakasen Claire kisyong kisa katok nengut na kikoidi kila lengo namar ka jingting kaba kiwepat kila perta sya ka Saint Claire ka kami jong ki kapa hakata kapor kala sakut hajing tia namar ka jingpang daga ba klem perkat ya ka jinglong met jongka ka kami bakut kala kerpat yaki para kentai jongka ban nyalam ya ka sya ka tabernacle hakaba labu ya ka sakramen bakut nangta daga ba penenkam da ka monstran hakaba labu ya uhus bakut na ka menta ka jingmane rengkat bat ki para kentai jongka klem ting kala yele persya ya kinoshun ki ba syarkai ki bala lum melade kum ki knyang kinong tho history ki thu yangi ba kajing dawai ka bakta kala tuit nak donut jong ka Saint Claire ko trai ba in ngadwai ba men yada yakini ki syakri kentai jong me ki ba ngamla ban penim hi mar kum tahi kasur ka bajam kala sawa hai ki skor jong ka na ka monstran ngan yada yapi ngan yada bait yapi kum Moses kala kerpat biang ko trai jonga lada kalong ka jingkwa jong me to ya daru ya kane kanong ba ka ba la pen e pensa da ka jing it ka jong me nang ta ko la jubab kan hap man mat ya ka jing tenju hendrei en penrem ya ka da ka jinga da ka jonga ha ka ju kapor ka ka ba phla kala chia ki sipai ki ba kham khlain bor kidang berngam ban penjot yaki hendrei kita sipai kim la lai namaru jisu yada buduker uda yaki bat ya kata kanong bai barok kawai hangning isu syai bo jisu udan shisha ha ka Eucharis bakut kane kalong kawai na gijing itu kana kabalangkot ba sapang kajing ja jong ka Eucharis bakut ngam tip la phingen em ya kane gijing ja namar kane gijing ja bun hakini kisnam ke baladap hakini kisnam ke bamensua hakapor bacia kane kampala bun ki bamngat ya kane markumno ujisu ya keren bat kane ka breu ndrei kane kadai ka jingsha bat la thoru ya kane jingja ha kijing tho jingkan mau kum haki history jong kane ka Eucharistic miracle kublai si jarngo ipi baro baju sengap ya kini kecing itu kana belai ungker ku epi bon ai epi ya kata kecing start ha kecing imen sim kecing pi